Kathan riwar sepngi kebadan hapo kamau seram konsensi kabadai kacaka kabajupun mi sibuan bahayo kwai bat salanru sakiwei ki benta cong kecela menta ka kenti kelai kendo i kejinge bat kejingronong kabakrau namar babun ki kwai kilangat kejingpang ni khlam namar bak sorkar kamsem lalei wat hadien bo menteri kerep keryang ulakular hapo ka yeng darbar thawan kecela habai keren bodo mili kathany ba Himalaya em sang pliang ulong bakidon arjai kijingpang bat kita ki kenthop ya kejingbam jong khniang ki bam shuwa ya kisla balong sajrong ni ki burkrat disease bat kabar kadai kejingpang stem kisla bro shirniang ya kabala tip kum ka yellow leaf disease hakane ka assembly kabang ila dep hau benai March bat April ngalara ya kamat jong kejing penjulor ya ki dieng kwai ha kani ka thanjungi bat kumjo ha kiwe ki jaka jong jela nginget chathan garo hil su kolong kumjo chani chathan khasi jintia ro kolong kumjo ba ki don arjai ki jingpang ki ba kini ki dieng kwai ki ngat menta kade kwe yellow disease bat kade bat rot disease te andang ila ra ikne ka issue hapo ka house nakaliang Minister Agriculture ula kular ba umsap hapik ban haki officers dan ki scientists ba kin pet ban ïarap ban sami ki kinja dawai ha ka ngru tarik ko bunai Julai mata usnem kala don kejing hiar jong ki officer jong ka horticulture department kumju de ki don de kiwe ki restart ki bla hiar bat ki lawanra artat ya ki drone nadu na Andhra Pradesh tikila penhering ni ki drone da kabasam kumaspo liter season senrate na lor ki dingkwai teuni drone ula her bat ula senrate ya kani ke dawai kum ka test te hadin kata hadu mentamane nakaliang department omsum dan mano bawan sam yang tegi dawai ban peniap ini ki khniang kabasongsi kalong ba menta kadang dei kapor ba mas ndep clear une u kwai undang he dang plung ba ulayo asbo ulayo ndrei da ka bamdon kanu kalat ban peniap ini khniang ba penjulor ini ki dieng kwai te kini ginong rep kwai jungi kila syam ke jing e ngim don nakano no we kalat light no ta kata ke basundre te dawai na lor uding kwai namar balai ya kani ke jing pang kejing penjat dia kwai uding kwai kawan nang te na jrong omde na po te namar kata la da sundre da ka dawai na jrong uni khnyang ula ba unyap te ka sorkar hadu mentamane kampat le bat kam sim kanu no kalat lenti ban let ban sam ya kino ino ki kenja dawai ban ai kejing rap ikini hino rap nga sokhia ban ong hakani kapor ba kino rap kwai jungi baro ki lado ya kejing kamai da ki pholak tangka tang ke area jungi teladangi ong ba uni ukwai udei uta umarrep kumbala declare ka sorkar hapo ka Meghalaya State Agriculture Produce and Livestock Marketing Promotion Facilitation Amendment Bill kaba la penbenahan ni ka assembly bala dep telada sisa kila declare ya uni ukwai kum uta umar uba hap hapo kane ka kaan ban yo ikinu kin jajing rap ke ka daw ba hadu menta naka department horticulture kimsum le te ngikin tujur ya ka sorkar ba kade ban pit bnia ya kani ka kam pat kumjo ba kade ban ai ya kita ki kin jajing rap da ka basami ki dawai syaki nongrap kwai jungi immediately